Kublai pi baro man wan Shah kan channel jungi hatu pi pendon kam ya ke Instagram lad pi pendon kam ke Instagram dan Naduh ka Traik mentau Bnai me ke Instagram kan discontinue ya ke kato katne ke features ke badon hapo jongka bat phide ban Sngap kan ka video do ban ko khang Phin tip ka features ayu kata ba ke Instagram kan discontinue ya ka kata ka features ke ba ka Instagram kan discontinue ke de ka kitu ki chat ke bi chat ke format shwa end to end kitu ka feature description ke Instagram kan discontinue ya ka Naduh ka Traik mentau Bnai me ka Instagram ka meta ka sistem jongka kan that madan baro kala ban pule baro phi tho message batno phi pha photo phi pha video batno ka privacy jong phi kan link baro te man ta dang don ka por hala ka kti ka jong phi lad phi upload kum kite ki jai photo lane ki video lane ki content ki bakta ya ki paipa te sa delete kain manta hi lam kum ta Phin jing shibun namar Naduh ka Traik u me mentau Bnai ka meta ka system jong ka Instagram kala ban pule ki chat jong phi ki photo ki phi send bat ki video ki phi send ka phi kran bat no phi chat bat no kala ban pule baro khoi kumta la de Phim kwa ba kine ki chat jong phi ken lik te delete kain manta hi la de phi chat bat ki samla bat ki brew ki ba marjan bat phi sa delete kain manta hi lam kumta kine ki chat jong phi ki kila ban viral kila ban lik ha baro ka lagi platform jong ka social media nag banta ga jing bha ya phi baro nga saja je phi ba wanam tho kulmar ha ki chats lane hapo ki groups ki badan hapo ka Instagram lagum ta Phin jing shibun Lada ka meta ka server jong ka Instagram kan pule ki kila ban shim action ya phi lad phi tho kulmar ha po ka Instagram kumta select hapo ke chat blog jong phi lad phi tho kulmar lad phi send ki video lane ki photo ki bam ki basnew ki bakta ya ki wei sa delete king mentahi